Arsngi hadian belalap ya uwe ubrio ubesha penyap ha kesnong kabahap hapo upot ke Nagar Police Station ha Bharatpur. Ki pulit kilalet ban kem ya ka tengah jong u kabela pla bakalale ya kene ka kam bashir khe. Katkum kitulong khubor belaya thu bauni ulanot ublatip kerteng kum u jitrendra ublalai post nam kerta bat udai ubekirni buat bat usong bat la ka tengah ka dipa kabeladan athu pras nam kerta. Hakas ngi hat majai nemar ka jingkirni di buat bat syasho man kesngi katengah jong u kala khem da kadawai ha ka jingdi hadian bu umte briusho kala krai updat jong u nado belalap ya kani kemet yap la subas new ya ka rukom le jong kani ka tengah jong u ka dipa la yo i ba ka jing shep ting bat ha ka jo ka por kala lai ngi ban ptha ingi ban kem i ka bdan kti ha kani ka kam ong u he pulit ka nagar kala syara bat sya tokit kala pla bakla le ka kamrunar hagas ngi balang bat ya thu bu tengah jongka udeu bekirni bandi buat bu ujusho ru ya kaman kesngi